ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Unang sam khao jung fair price shop kuran hakash nong talang mission amlarem subdivision ka hapo ko west gente hills string ulala bikling khot bilor berit barya ki plastic berkit khanai bla thep hakwe ga berni khao hakbola pintip no marma chak office supply amlarem subdivision halo kani ga jingcha kagum ga jingte brayo lum lai thu bo hesh nang unang sam khao jung shnong nong talang mission kali banyak kendo ek inspector with sub inspector supply jung amlarem subdivision banyak kren halo kani ga jinglap yegiling khot bilor ki et khnai bek plastic ba khlelang hau khao bla thep hakwe ga borni Let ho bayo khal pen poi da ko wholesaler hakash potrik unai lar arajar phosaw baralap bikidan kiling khot bilor hakash ngibla sampai ba yo khaw hakash sautrik unai lar arajar phosaw hakash non talang mission bakin thop yo khaw PHH shigisan khundai li kilong yeng u khaw AAW shik arport li kilong yeng bar yo khaw non SFA shik lab sam li kilong yeng Nakilang jong wahesh nong jong nong talang mission uba twin son rumbui unong sam khaw uba Common Roy Rumbui, Buru Chairman jong Vigilance Committee uba Venice Dhar kila ajing ro ik office supply amlarem subdivision kila kloben penshim khya yakani ka kam daga jing tukla jong sub inspector ko wholesaler kla minjuru ban ai bujli no the way padu khaw haga jaka jo khaw ula khle lang baki bilor ki plastic barki et khnai Drinking thought ram. Oris to ram. Palmo. Yo ano kau na hol salar ha. Akash potrik dong bunai agos. Tadi menerap tel, tadi bu baik dengan apa udam. Dah kasih ka kasau tarik suara di pintu sedang sam kau. Dah bagi plit lagi kau hadin katu kena teli ngi plit. Nisyam bau ne wei berni udon gini ki yit kinja yit ki barit baria ntas ki ek khnai ki plastik balalwet ntas ki klik bilor ki pan masala ki jakhle jakhlai bilor hane berni tamar kumta haba ngai kumta tengah direct ngapun be sau inspektor sau SI sau inspektor bajungan to ambat pat am samsu tau khao to o ingan sapot di bol salarแต่ผมตาเก่งบุญน้อยต่อข่าวเชลล์แต่กิสันตั้งยินอีกบ่าวไปบ้าอังตาดึงตากระสิบวุฒิปัดมังงาบัดยังบัชน้องนี่เลยคันดูอยากอินสเปกตอร์บัดอยากอินสเปกตอร์ทำตาให้ขมันจนี้อินสเปกตอร์ละคนอยากที่โฮลสลาร์หลักร้อยบันกระเลี้ยงน้อยนกข่าวอีเดออมบันสักกระเลี้ยงน้อยในข่าวฮาวเวปับบนายบันซายินสยบข่าวทุกฮาวเวปับบนายInsa rano anu ba seniu insa ai kalian ba thamai te nalia tani kum ka fair price shop ene ka vijan kumti ngimla ban kano ayeno namarim lo i mano bale ene kam tan ka we ken ga bangi kum ka fair price shop ene ka vijan kumti ka ba pai bakmi ya kana ka kam san khaw son po shang ba thau nengi kintu jur ya ki bor sarkar ki bahlor kam tam kum na po si ai bakin sambha ban Simkia yang nak kam, kenapa kadang jesu nang nasi kemat, nama habakum ne kalau ngejengma ya ke dang bam karosan te, subuh lada dada kepiat kibarit hal tu kikau, lada kibam kadang ngejengma di ibn kita. Kita buat kinang bam karosan bala bitip senga, bakim nut cuba bam kau, kila berit ya bam senian ki ai seni setagin, kibarit serut, kita suan bam, nama ki septing yo, berdi genjak piat kibarit hagi kau, yo kem saul ne kistom. Entah nga kumurang ba sinong jong ganong talang mission nga danang ne po for pressure nga kabantaban
วันเป็ดอยู่นุกขาวกัดคุมกับจิงรีพอร์ตจงโอดีลาร์บางซ้ำอยู่นุกขาวหากขัดเสาตริกบนอากาศอาริจาร์สาวยี่ดันหังเนรกัดบัดchairman jong ka vigilance committee hoi den kat boru dila na ka bentar ban te yo nu kha bat ni lap bat ni shem ba ka de shisha kumbala report daw dilar shanga kumrang ba shinong ba ka don ka jing le totit na ka liang jong ki bor ki ba de pe yo kha ha ka bala lap angta ba ki don ki victor ki ba read bat ki bahe ro ki don nangta ki don ki kini ki jakhlia ki jakhlai kini ki don ki pan masala ki don ki ni ki ekhnai ki barit nangta ki bapun bahagi jakhlia nangta ki tu ki cintap bitor ki don la hang tu te kanno ka long ka ba susi hado kata-kata bantip bana kaliang jong ki board ba de pet yo khao kim la ya ka ban pen yo hanyi yo khao ba de ban ai sha ki briu ha jin sha sarkar kala le bha sibun yangi kum ki pai nong shok chinong ha kaleng ki jaka ki chinong ki thao khamtam yo i ba ki don bun chai ba ki thao kani ka jing sap khao de na kaliang jong ki khao ni don way khao ba kasem u aay but now no aay ni don arpotoli ki kat apo ne sinong jongi padu don ro phh unu don hadu san kundai teli ki kat but ang don susu sa unon nfsa unu don hadu life south teli ki kat te nilayo ban sam da ke jingkemen namar ba nagaliang jong sarkar kala aisha hani yagi ki khao kala long ke jing yarap ke jing kristian sibun ki duk ki suk ki brio ki badan hakini ki sinong ki thain nong kondong jongi te hangji sha ki ka sarkar ka ik bhai ni nring song si pat ban tip ba hagabakum kata ka por pat nilap ban siem bau nuk khao ban bam ban sam se kini ki kat ki ba pher la khle u da kini ki Pinyit ki barit bagi ni bitor kumju pat ki begi jakhlai kumta na kaliang jongi kum kasinong isio ban kentu jor ya ka sarkar na kaliang jong ki board badi pek khamtam na kaliang jong ka FCI department bakin sum bahai ka ban ya trelang rengkat bani kum kinong ai kinong sam khao khanang ba kanom don ka jingma ka ban kata ki nong bam khao hagini ka first shop jongi te khandiat nagaliang jongi kum ka first shop vigilance committee jong ka nong talang mission hadin bang lalap ikane ngila yakendo bat ki board ba de pet apo office jong ka amlarem subdivision supply department te nila yo ban yakren sibun bat ki nagaliang jong sub inspector kilaya corporate lang ban ni kilaya tre lang nagbenta ban pet ban khmi ke ni ke jing jia ba jia ke ni ga jing yo pediang jing yo no kha kumta nyimla ban keno ye no ban ni ai ke jing ro e kiru na mar kiru kilaya tre lang nagbenta ban tip ba ke ne ke de ka kam ka ba ma hadu kata ban nagaliang jong kiru kila persyang hi ya kaban ai jumut ini ki babun ki jing ai jumut khanang beng yo ban ya chaprang na ka banta ban penyo chu ni da ki we pat ki khao ki ba ha ka chaka jong ni yin yo pa da ki we khao ki ban nam kta ke nam man ra ke jing ma ya ki nam bam khao shan ha ke ne ka fir pa shop jong ni te na ka liang jong ni kim don su ban ong reng su kun tu ju re ka sarkar sum ha ban pe ban mi lem ya ke ne ka jingjia kabajia kajide banu khao shan